ยโนยามลาวายโนดนกาจิงเป็นเอ็มบาดาอาเลบารถโบยาโกเมนกี่คนกี่จงอีปาอาเลบารบานโยเบนตาข้าบาดากัสนามจงยาโกเมนยาโกเมนยาโกเมนยาโกเมนคราวกาจิงไอเออุบเลยยาโกเมนยาโกเมนคราวกาจิงไอเออุบเลยso sekarang si banget sini. Tuh, nu jong hamram. Tuh, nu jong ngalai kadoi nget tempel jong. Tuh, nu jong ngalai kadoi nget tempel jong me ai kan long. Ha po hang ni ko trai Gisu ha du bom ju ko to chong jing don jong me jing don jong me jing don jong me kan yai long jing khao ai ba jing don jong me jing don jong me jing don jong korban yoya selokan si korban tecabi agar sien kalong kam kodoya kiseng roba bomde ngan ai baro ngan ai baro tang ban yoya lok bade tubuh thật dài kỳ cần jeri tu belai kamen sim hi nga la thait ban chong ha jing dum atu wan ding shai kasni hai ka jing shai hai ka jing